Kashiti kajong Paul siya ki Philippi. Paul letters to the Philippians. Kata ke bangi nginya kata ha gini ki kelas ki belaya na shikmat bat mentar nginda ngi peteng hi yang ni Paul letters to the Philippians ne kashiti Paul siya ki Philippi. Kimat ki bangi ladap ya ka bangin kata ha gajing pule gajing ni kata kalong ha kini ki lesson ki ba real kelas ki bangi laya shikmat ngelet ban kata ya kini kimat. Ta kalong kawalam perang ilakta sepang kasinong Philippi kalong gabakumno ilakta sepang jong kerteng jong ka hakipor mensua nanta ka jinglong jong ka dikasinong wi kabakan poisha ka banlong kata ka wei na kijaka ka baka rom ka yo ya ka sensyar lolo jong kini ilakta sepang ka sedang jong ka balang na kikam ki apostol nang ka bakat reng ini iba ka balang ka sedang hangtoling ba jong ka kentai ka bakateng ka Lydia ka jinglet yalap ka jong upol siya katu jaka nangta ngilakran sepang ka jinglong kerpang jong ka siti balai bakani ka siti kalong ka kerpang namar bakani ka siti kat kum laringi ker lingkot kat kum ka jingpata ji scholar bible kare ka siti ken ka pol personal ba but ukren ba sepang jong kata ka jingkmen takana sakot ini siti ka letter of joy ka letter of joy lene ka siti jong ka jingkmen nangta ngilakran sepang nongtho ya ka siti bat ngilapun scam hiru kat kumbala tho ya ka de ka siti jong Paul si Philippi bau de apostol Paul bala tho ya ka ne ka siti nangta ngilakta ru ya ka por ka bala tho kidan lai sautli kinya naga jaka ka bakumno upo ula tho anre ka ban khamno min sem kan de hi na ka yeng bindi men bau don ha ka yeng bindi ka ba ha ka yeng ka bau shiwai po jong ka ri rom nangta ngilakta usapang jong kapang pedeng jong siti kapang pedeng jong siti ngobong ong ipi baka day sapang jong ka jingkmen lane ka siti jong ka jingkmen upol ukuran bon sin bha sapang jong ka jingkmen hagani ka siti ka jingkmen wat apedeng jong ka jingjar ka jingkmen apedeng jong ka jingele ka jingkmen apedeng jong ka jingpensitom ka jingkmen apedeng jong sibun kita ki sapet matdong hake imlang ka salang lepi pulile ka history jong ka jing banben ya ki kestan bat ka kompet ka society ka imlang salang kestan ti ki por ba mitsua nangta ngilakta us panga jingtmu jong ka city balai bo pol tho ya ka ka city nangta ngilakta parlu ya ka kom tho city min handai ka lo ha ka kur kom ha ki por mitsua bi tho city nangta pat ngilapoi pat sha ka jing pule ya ka Philippi ka nang ka ningkong ka khat ka ba ningkong ladap ya ka bengin kta ya ka ne ha ka class ka balala no ya kani ka khat ka baningkong jong kani ka lenong ka baningkong na kani ka sithi te menta ngin ya se ka jing pule biang sa sin kum ka jing pikan mau ka jing karan ai khublai ka ba Paul u tho ukran na do ka lenong ka baningkong adu khat ka baningkong adu khat ba khat wai bat ngi ada ban kta ek lenong ka baningkong bat ngin ya kta menta ek lenong ka baar to kerpat ipi baro ka jing nyau janga wai ala tinya pule lang pila an pule nang to na yeng chong pi kini ki kinchen ki bala pen power ka screen ki belong ken ki khot jang ka bible ka ba po la tho se Philippi ka nong ka nikong khot ka nikong ka ba ar wai ar lai Paul bat Timothy ki shakri ukris Jesu ha ki rekho paro ha ukris Jesu ki badan ha Philippi lembat ki nong sharai bat ki teman basan khat bar ka jingai e happy bat ka jingsuk na ublay uba ukpa jingi bat na u Jesu Christ uba utrai mentai ka janmit ngan pasat ya ka jingbatai halo jang ka ne ka khat ka baar halo jang ka ne ka khat ka baar tengnya pai sapang karukom tho siti minta hawa hipet ya karukom tho siti minta pini i bakane de kata ka dor le se oi kam da de than ka ba biang ban re kane de ka dor ka bangi tho siti ki singi ba minta ala rajal bi tho na habide bat na ka office min ai ka letterhead ade ka balang ki ai ka letterhead hang ne nang ta ki sa tho ai ka date komunta khasan tarik banai September raja arpau nang ta shano hano la shano pimut ban tho lese kala bende sita nang ta habangi sedang ni ju ang ningkong larangi tho sti balang le para banget ni ju tho ang ne para banget kemut dia ma
believers ngi haktin pareng ngi jitho atakur kom ningkong ngai ku belaya pi nang ta kum ta nang ta ngi ong ban ngange ke pi dana pedeng jaga cikot jingkia adien jengkane kan sawan pat ka main body lane kata ka jingtho ka ba keren syapang jong ka mat ka ba pimut ye ka ba pen keren ha ka sithi para ka ba khaddo pin sa ai ke kerteng bat ka signature dan ka por ka ba kitho shane nang ka por ka ba kitho shane ka signature bat ka kerteng te kani ni kita ga rukom tho sithi lani ka dor ka dar rukom tho sithi ki jang ye ki sigim tan rai ki por ki bamin shwa ka pher bak labak ka pher bak labak kam long ha kan ka style ka bangi ni tho mangi menta ki por min shwa ni ong ni tho ani kom ning kong ngai ku play pi rai ki por min shwa ka sedang baik ka jing ai happy bat ka jing suk now play but now chiskus ubo utrai jangi kata kadai kar kom sedang kom tho ai ku play na bas dang haba ki tho ya ka sithi te to ina pha shi ka to ri jing batai kar kom tho upol haba tho ya ki sithi ju pendan kambar bor ya ka ne ka style ka bola tho a ki sithi ju shi Philippi kata kalong masndap ban ye tho ya ka kerteng jong u kom po Philippi blai tho ya ka kerteng bat u Timothy bat kom juru ula tho shano ula tho nang ta bat sha kita ki belong ki paramai ru kom ju shi ki nanglam po jika balang hadin jaka ta usdang da ka bom ka jing ai ap bat ka jing sup kane ga kom tho ka jong pol ka ba u ju million na ka por shi ka por habaro ki khatlai tli ki sithi ki ba u po ula tho long ba utho da ka ne ka rukom ha ba usdang man tho ya ka jingkren nabadang ha ba usdang ban kren ha ka sithi ka jong u beleng ong khatlai tli namar ba ya ka sithi shaki hebrew hadu kini kisi ki ba menta ki scholar ka ktin ka jong blai ki dan ka jinga tai la uden em apostol po walla ka bible khasi ka barim ka jingi ka tho ang tu ha jirong do ka sithi po shaki hebrew hen ka dan ka jinga tai preng jo ki start bible hen kini ki khatlai tli pat kidai ki sithi ba Paul u la tho ba la pentingina ki ba bon ngot ki scholar ne ki restart juga kecil jumlah pini ya kini khalai telik sithi ki long ni kentup ya ka Philippi na ka Rom nang menikon khat benyo nikon koril nang menikon khat balai ar koril nang menikon khat baar Galatia iwe line Ephesus iwe ar Colossae iwe ar nikon Thessaloni iwe ar Thessaloni iwe ar nikon Timothy iwe ar Timothy iwe ar Titus iwe sao Philemon iwe lai bat kani ka sithi Paul si Philippi kal nang ka ba nikon khat ka ba ar kani ka kita ka style kom tho ka jong apostol Paul habo tho sithi hamman kut ki sithi da pipule ni kini ki khat ki bangla pen i ka screen pensiam bet ba upundan kam dek dikitin ka jingai happy bat ka jing suk nangta tang u apostol Paul u upundan kam ye kani ka style rukom tho henry what u apostol Petros bat u Yohanes ki pendan kam ya kani ka style rukom tho ka ba Paul u pendan kam ha ka jing tho sithi ki jung lar pi pet nak sithi ka baning kong Petros kong nang ka baning kong dekat ka ba ar bat ar Petros kong nang ka baning kong dekat ka ba ar pensiam ya ka tangan pin pulei pi tang ning kong Petros kong nang ka baning kong ka dekat ka ba ar kum ka jing pit sakhi ba u Petros u pendan kam ye ka ban tho ya kini kintian ha ba tho sithi pet ba na ningkong Petros kung nang kong dekat baar la pipe ka sala ka balai spa up huway kadan ka paragraph ka baningkong bat ka paragraph baar ha ka tu ka jing kublai te hai ti i paragraph baar pin i bola tho ka jing e happy bat ka jing suk to kin nang roy to kinang roy kani ade kata ka style kum tho about Petros u tho but Yohanes kum ju ha ar Yohanes ka khat ka balai but lai Yohanes ka khat ka ba lai but jingpin pau ka nang ka baning kong ka khat ka ba sa asya kan puli pitang na ka jingpin pau nang baning kong ka khat ka ba ka ba sa Yohanes ha kita kinyo balang ki bah Asia tolong ka jing happy bat ka jing suk nau tau bala long bat u bala julong bat
uban swan pi yang to ya to paragraph ka ba an dekat ka sa ong tolong ka jing e pi bat ka jing suk pin yang to ba kineru ki balong jong Petros bat Yohanes ki bot ya ka style kom tho ka ba upol ru ubot bat kani ka de ka ba ki kristan ki jipunan ka ma ki por ka min shwa khanang ba ngin su tho kom no ki kristan ki poi she ka ba kin pendan kam ya ka ni kom tho to ngin pha she ka background kin diat lene she ka style ru kom tho ai ti ki por ba min shwa ning kong ni ta shwa Syapang jong kajing pertubut nomor bahkan ne kerkum tho jong ki apostol haki por mamin shwa habide bat kajing sedang bagi tho isti kadai kajing pertubut na ka ek bala le mano bala le taglong ba le ki Greek bat ki Hebrew haba ki tho isti haba ki Hebrew ne ki Jew ki Greek ki tho isti barbor ki jibumlen ya ka ban tho ho nga sabatai ka ek kentien ka baki pendengkam bat pini ba ki apostol ki penkelapat ya kita kintien ke begini ki Greek ki Hebrew ki pendengkam ki penkelapat ba ka jing penkela ki kalong ba ka poisha kata ka jingmut ke ba kham jeleu ngan sabatai bha ki kita kintien ke ba ki non Greek ki ju pendengkam ba bar ki Hebrew ki ju pendengkam ba ni ki Jew ki ju pendengkam ba ki tho shiti ha ba ki sedang man tho shiti ke ke kintien ki pendengkam ki apostol ki shim ya kan ne ka style kum tho jong ki non Greek bat ki Jew haga juga por ya bagi tho sti ki shim me tu style han ki tap de ki way par ki kintin ki ba kham kya jimut kata kalong ka ki kintin kat kum ka jingi kai than ra jang ka jingi kistan ka jing ai a but ka jing suk ni e ba ka de ka way ne ka jingi kai than ra ne ka doctrine jang ka jinget Kristan ya kan ka bentang ni sakta ba kham shibet khanang ba pin sngo tho nagadau balai ba ki pendan kam de ki tin jingai a but jing suk to ina phai menta sha karukom tho ki Greek ki bat ki je ba ki tho shti ki tho akan kurukom to ina phai shwa karukom tho shti ki Greek akipor menenda ya ba ki Greek ki tho shti ki sedang komno ya ka shti jongki to ki Greek barbora ba ki tho shti ki sedang da ba pendan kam ni ke kentien ka chairen ka bamut kublai na ki on greetings kublai ya pi baro kumba ong mangi ha kidi kisi ba menta kumbang lapit I mena na sedang ningkok nga ai kublai ya pi lesi la de ha ka tin Greek injin la tho ningkok nga ai ka chairen ya pi lane ka greetings ne ka kublai ya pi ka jing kublai ya pi kata de ka kum tho jeng ki nong Greek ki por ki ba min shwa but pini I kane bal la pendan kam ru Jacob upurtu bot ya ni gerkom tho aka shithi jung Jacob ru upurtu bot ya kane to nginya pai sha ka shithi ga jung Jacob kal nang ga ning kong ga khat ka ba a pini I ba Jacob sorry ga khat ka ning kong upurtu bot ya gerkom tho jong ki Greek Jacob Usyakri bat Jesus Christ uba utra sha kita ki khat a jat ki baha kata ka jing pet werno upa kublai kakten Greek hantu de ke charin kane ga de ta ka style rukom tho ga ba upur thu bot na ki rukom tho ki non Greek man pendan kam da ka de kakten greetings lane kublai kakten kasi nga sabatai kumno ba ki apostol ki pinkala ya ka de kakten charin sha ka jing ai nga sabatai kata ndala ya kham chadien bat ya menta tu nya pa shwa kar kom tho shiti jong ki Jew menendai ki Jew ki tho kumno ki por ba sha dan jing bakala ni kindet UN dan sama dengan kar kom tho shiti ki Jew menendai long ba ki jule kumno ki tho ha ni kom na basdam kublai bat ka jing kublai bat ka jing suk kalong shapi kinang pule kata di kerkom tho a ki por ki ba men shua e kisdang da kajing ai kublai bat kumjuru da kajing suk ngan sabatai balai ba kini ki pendan kami kini ki kinten nomor kadang ka connection bat kajing pendan kamru jong kini ki apostol ha bagi tho e ka shiti ka jong ke to ina phai menta shapang kajing pinkala ki kristan kan kanang ye ka bingin yo ye ka jing sngo tho ngin yo e ka jingmut kum ha kan kum ki poi ban pinkala to ki kristan ba mensual omba ki pinkala na ka kentien chairian sha ka kentien karis ka bamut ka jing ai
Kaketin Chinese opini kaketin Greek, kaketin Charis kaketin Greek, but kane kamut ka jing de hakajakai ka makin to ka jing kuble happy, but ka jing suk shapi na uble, but na u jisu uba utrai ki to da kaketin Charis. Ka Charis happy, but ka jing suk happy. Kita ada ketin jing ai ha ka jika jong ketin jing kublai lane ketin charian bat kipin kelai kani namar kadan ya ka jing bot ngan sa ai ka jing batai bidai bet kani ka ketin kublai balai ki poi ban pin kela namar bagani ka ketin kublai ka don ya kata ka jing de bet ka ketin jing ai kani ketin kublai u kasi jingi lai pini I ba ketin kublai ka de ketin short form jong to ublai un kurku ya pi Nếu black un kur ya pi kata dengan tin short form jong kasih jingi abo pendat langi kita kintin wan ra tang ini kintin lingkot ku black ka kintin ku komot kawan kerku bat black komot ublay te kadang ka jingmot balay ba kipin kala na kintin ka kintin ku blay sha ka ne ka kintin jingai ai namar ba kani kintin ku blay ka don ya ka jinga day ni ka relationship bat kani kintin jingai ai ni ka grace yang sa shubit ka jing batay na manilakti ya ka jing bot jangan ka ketin grace nga ngai pa pin sayo ya ka jing shy ni ka jing ai to ka daw jang jing pengkala balai kipin kala namar ki kristan mensual ong ba ki don ya kata ka jing pin melen menbu ya iwe ha kata kai ha kata ka jing ai bar ha kata ka jing sumar ka jang ublay ka jing da ka jang ublay lene kata ka jing sngo ba lene ka jing da ka jang ublay Ainuk sa lesil raja ba manga bat mapi lese shwai ka bangin khlat no ngin ya let no la ka jong ni Ukraine barbor ki kistan ki por musha ki Ukraine barbor liktin to ka jinga e ka jong ublay bar ka jing suk ka jong ublay ka long happy Katari ke baki jupul mlen barbor habaki ya khlat no hadien baki laikin do paramaki kiju ya keren ini kitir kamot kiju bu ya iwe pat ha kata kajing snow bhal ne kajing da jing blade ka om to kajing ai jing blade ka long kat lembat pi kenang ya ka pin snow tho la ka don em kan ne ka jing pin shisha kitin jing blade tingin pai na pop kam ki apostle kul nang ka khat sao ka khat ka ba ar phun rio phila ban puli pat hi na ka nang ka khat san ka khat ka ba sao pho ba na ka nang ka ba ar pho ka khat ka ba lai pa phila ban puli hi pat ya ka to kan puli pitang khat sao ka nang ka khat ka ba ar phun rio ha ka ba ka ong kom ne nang ta kila let no da ka lieng sha Antioch na ka bala IT no yaki ha ka jingai e ka jong ublay pi ne la IT no yaki ha ka jingai e jong ublay ya ka ta ka kam ya ka ba kila la ya ka pendat no kila IT kini ki ban salet no ha ka jing ai e ka jong ublay de man ini ka daw ba ha ka jaka ka kentin kublay ha ka jaka ka kentin Charian kipinan kam yang tin karis kebomut ka jing ai kipinan kam yang tin karis kan haga jaka jeng ke kentin kublai nama belai nomor kiji permelian berbawan bu ya kita ki para bunget ki bayak layak lat no hadian bikin dat bikin do haga jing ai ke jeng belai yok kam hai kata nama kolong kau dan kam nangta tingnya pa sing jing perkat ke jeng pol balai bu pol penan kam ile pentela ya kene kerkom tho balai mempertu bot baik ya kerkom le jeng ki Greek bat balai mempertu bot baik ya kerkom le jeng ki Jew balai bu wan ra da kene kerkom pertho kerkom perkat thma ke jeng ya kene kerkom sedang ai ku balai teng teng laju khot ki kinten jong ka jing kerku te bau pol ong ka jing ai happy but ka jing suk na ublay but na ujiskus ubal try kata kamot bau pol ubo ya ka jing kerku ka jong ublay ha ka jing im ka jongki kani kalong ka jing kaya nga bar ya pi tong irung ine pin melin ya ka bangin kran ikin jong jingker khu lah ka yeng ka sam jongi lah ka long lah ka dai habi dai bercita be tray ta lembat ni lane la dai mana mana tu ina bu ikin jingker khu komba after pol ujubo da ka boong ka jing ai ber ka jing suk ka jong blai to kan long kat lem bat pi makani ka dai ka ba pol udah ka jing kan ba kuran ini kitin ka ulong komba u bo ya ka jingker khu ka jong ublay ha ka jing im
Kajong kan mau ba manga mapi ki ba along kristan ni de ki lingdo ki ba kenjas ning kong petros nong ba dekat ba kendai bat mangingi tre ka kam ken jong ka jong ki lingdo bat ka kam jong ki lingdo kam dai kum ka to ka kam ha ka tas nong bre hande kan ni ki bolong ka kam ko ba kenjam sim bat ka wai na ki kam jong lingdo kat kum ba jik tho ka tas nong bre kum jo ka dai ban kurku ya upat lang jong ublai Namar kata tu mengiru kom kita ki nembut jong kres ngin jet ye ka bangin tradep no ye ni ka kam lindo jong ni da ka bangi kerku ya ki we ha ka jaka ye ka bangin tem ya ki kata re ka lesson nam ta jong ajong pi na ni ka jik pakat jong pol nang ta shu let's say ka daw bo pol upnen kam ye ka ne kor kom ai kublai namar ba open pau shai kata ka jing sngo tho jong u shapang ka jing tre ka jong u chi sukres na ka menta ka jing em lane na ka menta ka jing pen em ya away pa away u prio u pol penen kam de ka tin kublai penen kam de ka tin jing ai namar blai namar ka ne ka tin jing ai ka dai ka ba ya tho shapang ka ai ka ba u kres u lale na ka menta Jong ki peram ngai po Philippi ban pin kan mau ko ki bangai po Philippi ba pilong kom ne ba pilong menta ne ka daw jong ka jinga ka jong blai da ko pundan kam ne ki kan tin ukwa do maki ya se ka ba ki slow tho ba ki long menta kum ba ki long de na mar ka jinga ka jong blai nasat batai ba kam shibet sho to ini kan mau pat ya kan ne pat ba kam chim thau tang ya ka jingkran ai kublai hande ka yang ru ya ka jing duai kani kalong kum ka jing duai ka chung po kam dei tang kata ka style ru kum tho bang la ban ong han rai ka dei kata ka ba upol u tho da ka ba dan jingmut atat ka jingmut ayu ka jingmut kata ka long ba u duai na gam ta jang ki param po Philippi ya ke ba kin nang roi ker hai ha ka jingai ba ka jing suk ka jong blai lo makin nang ya yo ma chu chu ye kata ka jing kan rai kata jing juai ka jing aya shapang jong ka jing ai jong blai shapang ka jing suk ka jong blai ka bahau kres jisu kani ka le kam dei tang ka style ru kom tho an rai ka dei ru ka jing pen pa jong pol ya ka jing juai ka jong na ta ki para mo po Philippi ha ki jing tho shi thi long ba ki ju kan thop ru ya ka jing duai le ne ka jing kur khu sha ki ba pule ya ka bat bon sin hai ti ki por ki ma min chua kum ba mangi ni tho shi thi min ta nganget ba phidan ha pedang jong ga jing ka jing kya da ka jing kur khu ka jong blai ka to ka long kum ka jing kren nam taban ai khu blai bat kum juru ban kur khu ye ki te ki ba pule kum ju ki por ba min chua ru da ka ba tho kum ne ka pen pau ba ka de ka jing duai ka baki duai na tabo blai un kurku yaki te kata kade ga badan ha ka jing jing khat jing po ha pun kam ni tin ka jing e happy but ka jing suk now blai but now turai jing ibo disgrace Tanya shapanga jingmut ka ba de sha ka jing kai trai nga ong pi mene ba balai ba pol pun kam dai ki ni kintin balai ba shim de ki kintin ki ba ki nong grik ki ju pun kam na ki hebrew ki ju pun kam lak play pun kam kerpang kham tam da ni kintin jing ai nama ka don ye kata ka jing de sha ka jing kai trai jong ka jing kristan ke kata ka jing kai trai tu ni ya minta shapang jani kintin jing ai bat pa kadang ka jing kali balai dang da ka jing balai ka man shua ka jing suk ka sawan ka jing hadin balai ka wan shua ka jing sawan ka tin jing suk balai bo pol mo to ka jing suk bat ka jing happy balai ong shua ka jing bat ka jing suk tapi play wat u petrasu tapi play wat u yonesu un I ba pisdang shua ka jing ka daw bar ka balai pisdang shua ka jing denamar klem ka jing ka jing u play kan nung dan ka jing suk ka basisha kan wan shua ka jing ka sawan ka jing suk ka jing suk kan nung wan la jaba kam to shua ka jing ka jong u play ha ka jing ka jong ngane ka jing ka jong pi Tinya pai minta kinjat sepang jong gani jingmut jong gani ke kentien jinga ne kentien karis haga grek tenang ba pen yo ya ka jing sngo tho kamut ayu habangi ong jinga dan likely jingmut ki banga kwa igon pasat pat phe ne ka por wa minta ka baningkong habang jinga langi kran kot ka simut bet ka jingyo ya ka ba om dai hak banyo
what we didn't deserve kata kada ka bangi yo kata kan kada ka jingai kai ka bangim dei hok bangin yo kada bat ya bangi yo ya ka kata kan kada ka jingai ai luksa ngim dei hok ban yo ya ka jinglong khot ya ka jing im janga jang phi na mar balai ka pop ka bangila le aga jing im ka jangi ngim dei hok bangin yo man ma ya ka jing khu ka jong blai ngi dei ban yo tang ya ka jing tem no blai na mar ka jing le persha jong yo try nyem dei hok ye bangin yo ye kata ka jing pendak biang ke jong utrai kham tam ni ki jing ker khu jong trai ki ba kin ja peneng namar balai namar ka donut jong i kalalong runar bat ka donut jong i ken kalayele persha utrai na ka por ni dei hok bangin yo ye ka jing tem ni dei hok ban yo ye kata ka jing penci tom ni dei hok bangin yo ye ka dujok nim dei hok ban yo ye ka beneng ni dei hok ban yo ye ka ta ka jing long nong pop serta jingem sundan serbam jikut and ray namar ka jing e ke jong ublay bat namar ka jing ai e ke jong ublay ka pelong kan ngi bangin yo ye ka ta ka hok lene ka jing long khot ka ba ngi nim dei hok ban yo bat ba na kwa ye ka pin yo kem hang ne namar ka ne ka dei ka beauty lene ka jing itnat jong ka jing ai e ke jong ublay bakran Jepang ka jingai e jung blai kane ka baja ngach kem pila bani ngach kem pila ye ka pin sngo tho la ja ye ka bang batai hagani ka por bo minta ap sipang ngan chim da ka copy kana ma pin sngo tho okay sha ye ka bang android ni ka dur bat ngasapen I happy kana ma pin sngo tho hangat pi ni ka dur hang ni ublai lihat lah dia ka juga pemi yes to hang ni ublai ai lumlang pi ni em ki ya kan ka dur lumlang Kamshayra pastor. Oi. okay to shu mudar ma piang to mo Kamshay. to kan piang ni hang ni ublai hang ni hajrong hang ni hang trai pat ki dei ki brio bat hawa ublai upet ye ubrio nomor ubrio ulang ubapop kat ba ma ulang bahok la sha ya kata ka jinglang pop ko jong u hare nomor ublai u dap ru da ka jing it kai ba ja ukwa ban le ni ubrio der ma ka dau on sapa yo Jesus Christ on sapa yo Christ Jesus barkani di ke baja angapor bangingi pediang yo Christ Jesus mangingi dei hok bangin yo ya gal jinglong hok ka jinglong khot hare ke ke baja bangingi pediang da ka jinget yo Jesus ngas asya kan batai kumne to mangi hang ni ngilong ki bre ki bopop bat minta ngile chau Jesus Christ u Jesus de bahok manga mo phi de ki bre ki bopop ta bangi le chau Jesus Christ ka ai ka baja u Jesus shim na ka pop changa jang phi bat u ai no ye ka ta ka hok ka ju u changa bar chapi ngangai pila snu thu minta mano bahok mano bopop ala phi wana ta ka dor ningkong keren kong nong ka ba arkoren sorry nong ba san khat to ba khat nyau to tar phi ihang to ba ga thu ba ha u ta bam shim na tep ya ka pop la pelong pop yu ka mu Jesus ulong ta ba khlem pop hen re la pelong pop yu na mau la kit na ki pop jangi bar u ai ka hok ka jung u hanga bar phi menta manga phi la long ki bahok ni la ke ye ka bangin let cha u blai menta khlem don kan no ka jing khang ban ngi yo mat ken ye ka jing kur khu baro ki ba u blai u kur khu yang nga bri phi ba ngai au kures ha ki jika bnen kan ne ka de ka jing ai kan ne ka de ka jing item nat jong kata ka jing ai ka jong u blai
kani kata ka undeserved favor kani kata kan ka ba nyim dei hop bangin yo ni yo kata ka jing mut jong ka jing nyim dei hop bangin yo ka jing long khot hari menta ni yo kan kata ka jing mut habong grace habong jing nang ta ka mut shishu kum no ka mut shishu kane ka ba pendak biang ye ki baro ala plina ar ko long go khat ka ar khat ko bakindai ko mot ublei pendak biang ye ki baro kham tam le ka jing pendak biang habi de bat ka jing long jing im ka bakinja men sim nang ta shishu ka ba aye ka buk siar sha ka jing shakri namar kata apa pila yo ya kata ka jing ka jing im ka jong pi ka David pin ki ya pi ya ka ban shakri ya ka ban money you try but ya ka ba pin ka jing shakri ru wat cheki we pat ru de ka da Paul on po Philippi ka nang ba ar ko ko shipo to trade dep not ya ka jing pin im jong pi namar bolai ka jing ka de ka ba ya ka buk sharing ba de pi ya ka bangin shakri yo blay but iki we pat ru kum jo kani de kata ka jingmut chang ne tin khares barabo po long ka jinga pi wong ken mau ko ki prabat ba kani kam de bo wan na pi ke bo wan na ka jing trai ba ka jing le snow bha ka jing trai ka jing jong pi pim de hop ba pin yo ale trai u ai snow bha ku lut ni sim ken ya pi ogini ya shu shu to ba ingel spang ne tin jingsuk ka tin jingsuk kadai ke balapin kelana ka tin Greek irony but kane ka tin irony ka mot jingsuk hi ha ka tin khasi jengi lane ka peace ha tin pareng a kendiat abede but kane tin irony pini ba shibun ba ki kerteng jeng ki brio ha kini kisim ta kamtam ki kinte ki ju ai da kane kerteng Irene lane Irene kane tin ki puli ha kane kom Irene lane Irene but kane kerteng Irene IRENE kadai ka bala shim kan na kane ka tin Greek irony para wapi ai kerteng kun Irene kata ka umut ka jingsuk lene ka peace kata de ka jingmut habo ong Irene lene irony lene sila lene pedang jang pipi kwa man ai kerteng kun lene kerteng lu pila ya ka wapin ai okay tenang ta ha ka testament ka batumai kane ka kentin jingsuk ka thau ya kini baning kong ka kren chapang ka jinge day ne ka jing pinya suk apa day jong ubrio but ublay da kata ka gospel ka jong ukris dan jing pinya suk pat da ka way pat ka lilti henry tang da ukris chisu kan dan ka jing pinya suk penum la da pinyo ka jing suk but ublay lara pim let ling ba ukris chisu Raja ba umdan ya ukres ha ka jingem kamot ka jingsuk bat ublay kanumla ya ka ban kanlong namar balay namar ba ka ne ka kentin jingsuk kadan ni kata ka jinga day ken bat kata ka jingpenya suk ka jong ublay lingba ukres jisu ya ba pin ia po kam ya apostol nang ba sipor ka balay pun rio Ephesus nang ba a dekat ka bakat nyo sibun ba ke nang kikran sa pang jong kanel pipulian po stipol nang Rome nang ta Galatia Ephesus bat kiwe pat kumjo nang ta ka testament ma ka ni tin ka thori kai ka thori ka jinga day bat ki para bre ka mur kata ka jinga suk ka jinga day ka jinga jan bat ki we bat ki para bre ri pet bo Matias no ba sipor ka balay pusaw rom nang bakat sar ka bakat kinda o kam thau tang ni kini kita sikiwe pat nang nga suon ra ini ki artli ki bakam hakmat baka kentin jing suk ka kran bet ka thau ya kata ka jing ya don ya kata mi ong ti pareng ka harmony lene ka jing ya suk ya san hapedeng jong ki arliang mamla kata re ka jing mut jong ka ne ka kentin bo ong jing suk ka tum ka testament ka bathmai tu pai sakane ka kentin jing suk biang sen ong ba ka ne kentin jing suk ka don ru kata ka jing ya dai bat ka ne baka baka kentin jing pen em hagan kom kadan gani ka kentin kadan gani ka jing dai na gani kentin jing suk kentin jing em ne na ka daw ka ne nawar men ba ka Septuagint ka pin klai ne kentin Hebrew ka ba ong shalom kentin Hebrew shalom ka mot jing suk men ba ka ne ka Septuagint nga sabatay ka ni ka Septuagint ka pin klai ne kentin Hebrew shalom long ba ka pendenkam na gani kentin Greek soteria ka mot ka jing pen em kadang sa yo ay kentin soteriology kabumut ka jingpili sa pangjong ka jingpin em
to khendiat kai ga Septuagint ka Septuagint kadai ka kan hon jong ki inyau Paul ni inyau pu ar ngot ki start Bible ki bal la pha na po Jerusalem ya ka bakin let sa kasinong Alexandria ka badan ha ki phang jong kari Egypt na ka bentay ka bakin let ban translate ya ka Bible na ka ktin Hebrew siya ka ktin Greek kadai ka translation ka baning kong tam e banle ya ka Bible ka Septuagint kadai kata LXX kamut nyo po na markantin Septuagint kadai kantin Latin kamut nyo po but men ba kas ne ka Septuagint ka translate ya ka ne ka kantin Shalom ka balong na ka Hebrew Bible siya ka kantin Greek ka penangkam na kantin Soteria ka batol ne ka bamut ya ka jing penim but about Paul penangkam ka jing suk happy but abo penangkam ka jing happy but ka jing suk happy utoya ka jing penim ka jong ublay kum balong kum perkat ka Septuagint ka. Okay, tingin niya si Shopra. But kani ka jingsuk ka ba Paul Ukren. Wong ba ka day ka ta ka ba don ha ka ba siya po janga jang pi. But ka ba palat ban ka jingsam pang baro. But ha ka juga por ka balak menri jai ka jimut jingpur kat ba ka donut ka jang. Ya kani li Ukren na po Philippi ka nang ka saw ka dekat ka ba nyaw. Tingin niya pai siya ka ta ka jingpuli kini ka dekat kanang ya ka ba ngine yo ka jingput skam. Philippi gulong masaw kat ka ba nyaw. Te kata ka jing suk ublay ka palat ya ka jing pang baro kanri jai ken ya ki dono jong pi bat ya ki jingmut jong pi ha ukris Jesu nakuha iya ka bangan bandyang sa sisen na kapata jong pi ki bala pediang yu ukris Jesu ya ka jingim ken mau baka jing suk ka basisha kam na dai than e ba pi yo ya ka met ka pat ka bakot ka bakya ka jing suk ka basisha kam na dai than e ba pi yo ya ka jing dak biang jong ka jing tan kam jong ka do aga jing jong pi ka jing suk ka basisha kam dai than e ba pi yo ka kam ka ba pi yo ka kam ka jam ka ba bit ka ba biang kam dai than e ka ba pi le se pi im ha ka pa ho ka pa hai bat kum ta ter ka jing suk ka basisha dai ha ba pi la yo ya ka jing pen im ha ka jing im jong pi ka jing suk ka basisha kanum wan ha ka jing im ka jong ubril bat kanum la ya ka bakan ri jai ka jing perkat pada ka donot lada ubril umpat sim la let lingba ka jingbo ya ka jinget ka jong uhau Kristus Dewan ka daw boleh bahakum kini kisni ki baminta kam tam lekat banang yat kisni kat banang yat ki por kat banang yat kat ba ka tien jok boleh kenang ai pendek na ka por si ka por pini ibe ki breu ki lambwer pini ibe ki breu ki shepting dan we u breu bo ong kum ne yo we u shakri jong utrai wong ang is u daw breu de u bam simlong kristan wong is sup ha ya pi sa ki kristan Te ông balai pi ông bangi suba tip se pi se da ja ke ki bar khoi pi ông lai mon u blai te lai bit u blai te mangi te bom long kristan ti ngim la man pediang ya katang balai mangi ni tip piang ma habang la yo ka jing pet em ni su thu ba kan ni ka jing le jong utrai bat ki e ki bar khoi ki ba ja ni satlak jong ka prothai ki jing le jong utrai ka palai ki jing phat jong ni habang ni pet ya ka ni ka prothai mariang ka mangi kan du mangi ni ki ski gum ta ho nyem yo ban le jing shakri se puging mane Nyemyo le say man kendo para bunga kidan sibon te ki protokol ki banyak ban bot kum jo henrai la pi la dai kita ki brio ki balanga el Kristus ka chingsuk ka bo blay u IP namar ka jingpen em ka bo la Asia pi ka pelong ka nya pi ka ba pension hem ban mane wala fidan hayeng jo to ya siapa nang ta sa idai kin ya dak ka to ka jingai ai bat ka jingsuk Now play walk pa jingi ba now chis ka subaw try ngin batay ti kintian na marilong ibadan kam tangin ka baning ko kay inya ta shwa u play uba ukpa ka kerteng kpa kaday ka kerteng ka ba ka nyam ju ne ka Judaism ka jukhot ya u play ki ju lene ki nyam ju barabor ba ka duai sha u play ka jupundan kam barabor da ka ne ka kintin ya ka ban itho ya u play ka kalong ukpa Den man ni daw pin say I ba ki kampandan kam hada ne kitin ukpa jangi our father what u jisu ru min ba uhikai kisindran min ba kila ong to hikai
yang ikum no bantuai lu ong to pin duai kum ne ko pa jengi uba habnek kata de karukom tuai jeng kiju ki itho ya ublei ku ukpa abong ukpa ku nong pendap nong penbiang takara sakat ublei jawa jaire ublei nong pendap jawa rafa ublei nong pengkia jawa shalom ublei wa ajing sup jawa nesi ublei ke ubele ekatama pat sibu ki kertain jawa ki ba nang keteng nadin jong kato pat ki ba ye tho sapang ga jinglong ga jong ublei ka ba batairu kum ukpa ule kumno ken shalaki khon wat kuslai ka jikim ka jangpi namar ba ublay jang iluk pa unya kendo ken ya barok hot ki jintan kam jinga jangpi upol kren ya kan ya po Philippi no basar kat ka bakat kendai plaban pulih hi to to nang tai ni ya sisyo to katkom ka Bible great la pipet ha kan ka kentien hang te jirong pini I ba ka kentien na kadan artli pini hang ne kadan way barar henry ha ka Bible great kam dan ya kini ki artli kitian na kadang tang ka way kitian na kata kamot na ublay ubaw pa bat u Jesus Christ ubaw try subamat nga bakalang to kadang tang ka way kitian na te kani par kade ka bakta ya ka portay jang ka translation namara ka portay translation kalang ka ba la ja mangim translate ket kum ka jingso tho jang ka to ka culture and rai kat kum ka tin grik ka dan tang kawai ka tin na to ganam batai jili than chapang jang ka ne han to ngi ya minta sha ga ne ka jing batai ka bakar chapang so ka jing ai bat ka jing so kan wan lara klem ka jing lam khmat ka jong u play u bo khpa bat u bo khor kan num wan klem ka initiative ka jong kini ki armut ka dan kamu khpa dan kamu kum baka jing ai baka jing sukan yo i kabentuk saka jing im ka jong ka balang saka jing im ka jong abu ka jong pi namar ka balang ka dai mangaw no pi klem kini kanum wan lana lanuru tika jing kali balai baka dai ban wan no khpa balai baka dai ban wan no blai balai baka jing sup baka jing ai ka dai ban wan no blai Jacob u ai ka jing batai ha kalau nang ke beningkong ke dekat ke ba katnya ha ke bau om kumni tu nya phai lang sha ka tu ka shiti Jacob kalau nang beningkong ke dekat ke ba katnya na ka ni pinyo e ka jing juba ka jing ai ba ba baro bat ka jing ai ba janai baro kalong na churong kawan hiar na ukpa ki jing shai padu bam dan ka jing kelashu henrei lemne ka sernye ka bashat da ka jing kela bat pa balai ba kawan na ukpa balai kawan na ublay namar ba ublay ude utlong jing ki jing ker khu ba ba baro kat kum ka jing tho jong u Jacob kal nang ka baning kong kat ke ba khat nyo nyet om shem jing ba hanu ru lara day ba kam wan chua na ublay kadang ka jing pha ka jing jong pi kadang ka jing pha ka jing ka janga nakada ba ublay na ba ubo ublok ubo ba uthep ka nya po jangi ru ya kata ka jing long ba ba namaru de utlong jaga jing kur khu jaga jing pha baro de ma ya dau tu ka ji ruai ka bangi ji ruai pha ka po bi dan khna bangi ji kai ri khna kam tam kinang kai sin school ni ji ruai blay ulong ba ba blay ulong ba ba dan kapur mengi ruai itu kecil ruai ting ting memang lala undet kan dan jing mutsho hari ngakin tujur ipi minta hawa pi ruai ni tu ruai blay ulang bapa kin mau ba blay ulang bapa namar ude utlong jong jing pa ude utmai jong jing pa ude usos jong jing pa baro te kumta ka jing ai ka jing suk ka ben wan now blay namar ude utlong jing ni ki baro nang ta shi tingnya pai but balai ba kadai wan no kun balai ba kadai wan no kun hakat kajing ai ber kajing sok balai wan no kun namar hakat testament ka batumai lanyo ba ka tmai jeng ka jing sok dei u Jesus Christ kini kini kat ki babun Lukas ar kal nang kat ka bakat saw kal nang bakat kendar kat balai pu pra nang ta kat ka saw pu ar Yones kat saw kal nang ar punyo dekat kan real kat lai kam shipo lai pun real rom sunny way
Ephesus arnyo kaya tulot ba ka jing ia but ka jing suk ka wan ken na u Jesus Christ. Yenes ukran sai kanya ga gospel ga jong u kulang menikong dekat ke bakat nyok prau ang ba ka hukum kawan na masas kat ba ka jing kawan na u Jesus Christ. Bar kumjur ka jing suk kawan na u Jesus Christ. Namar ta klem u Christ klem uchisu dan jing ai dan jing suk ta aga jing im ka jong nu brio tapi pet ya ka do ta ikum bau suk kan yen re lapi pai pat cha ka jing long men sim dan jing suk namar on pin ksan on pin ram yu brio tang la ja ba udan ya ka jinget ne dan ya ka jinget how Jesus Christ namar kata dan ka jing ai ba ka jing suk no pa lada klem u Jesus Christ namar u Jesu ulong ka sing er jong ki jingker ku ki ba ka jamin sem baro tinya pai Ephesus kong nang ba ningkong kan khat ka ba khatla ka khat ba lai pini hang to ba upol ubatai ba la kerku yang ba de fi tam da ki badan ki belong jong ka do andre wat ki ba ka jamin ru long bala kerku ya ublay bat ukpa u Jesus Christ uba utrai jengi ubala kerku yangi daki bat ba ubala la kadeka pasten kamut kadeka baladep bala kerku yangi daki kekentin ki kamut mendetang kawai kamut ke plural kamut kebun daki jingkerku hai bakin jamin sim baro hati jaka beneng hau kres amen yoro try lamno hallelujah ru do belai ladep kerku ngidang perkat baon sakerku yang ni ladep kerku yang ni nyemye iya kata ya minta hara ladep kerku yang ni da kita ki jingkerku ki bahau kres hagi cekap beneng umde syuk tangga wei umde syuk tangga ar hara ki babon ki jingkerku la kerku kan yang ni da ukres Jesus namar kata dan jingkerku dan jingai dan jingsuk ya ubrio klem da lightning bajang ukres Jesus namar ulong ka er jaga jingker ku ba jam sim baro la pikwa jingsuk la pikwa jinghon men sim la pikwa ma de jingker ku ga jingin bujang pi let sha ukres pai sha ukres sno u bats kan triang ya u what lendet na u lana lanoro namar kata karwan ra jingsuk ya pi tang ya ka jingsuk ka ba ka diga sladen kendau hare ka bakat nutam diga jingsuk ka ba shade ki ba bam jikut kan nawaru del pumeu si er jengka jingker ku ki bejam sem baro ki priori ki ski ki menta pini i baki ki ya tebe jingsuk nang ta ki ya possession ro ki ya rally ro nagamta we want peace we want justice we want peace and ka justice but ka peace anum syam hanoru tang ha u kris chisu anda lawan u kris chisu on sa sinchar ha ka jinglong hok but aga jingsuk ang kaktian jong try. Are you ready? Bilalong ready mo na kapunta jong kata. Kata ka digit jing nga ba sabi. Tanang tayo niya ipat sisyo lajan po ita sikaba jan kuti balay. Bau Jesu ulang katelong jong kachikir ku baro ngilaman kili lese. Labnang ko pastor balay pastor bau Jesu ulang ka tang mau ka telong jong kachikir ku baro ka balay kiway pat balay da way balay da tay balay da apsol po balay da Petras balay na kin balay de kin nang lam niam balay da kita ki gilese kin nang lam balang balay petang da Jesu Christ kajuba baro kada nagaktin jong balay na marukupa ulajit ya Jesu balong tang mau uksiang lani mediator lani uta unong yasat hapdeng jong u bat jong ki brio baro jong jutang ko batumai dai makata kadao ko ulong tumai utlong jong ki kurang obleng ko pawang dai tang ling ba u neu khon janga pinyo banwan sanga dai kadao jisu om dan dak wepat kalenti ko pa hare tang da nga
Ni dan tang wei uksiang apa deng jongi baru pa jongi ba beneng tau lang ukris Yesu. Art matil nang ba ad kat kebasan. Hebrul nang ba prar kat banriu kal nang ba kendai kat ba katsan nang ba kat ar kat ba ar kusau ka itu syapang jeng kene. Bangi dan tang wei uksiang ba wanra ka Yesu ka pedeng jongi ba jeng ublai. Den ba kada kada ko ba salok telong jeng ka jingker ku iki bar khot namar om dan mano balak ba penyesuk yangi ba ukpa. Namar katagin sa ong baka jingay kato ken now blay shangi namar mangingidan ha ukres. Pad ukres hangi. Ya kata nga depan kata gani ka subject mention to you. Ni ha ukres but ukres hangi. We in Christ and Christ in us. Nama kata ulong tumay. Tulong jang kajik kubaro nama boleh udi tang mau kan ni balak ban connect hapdeng jang kini ki ar ki bamla ban connect menur. Kebakat do ya. Ini apa saja ikitin try. Haga jing perkat jang pol. Haba ong try pol usu tu kumno umut kumno. Kajing berat lang ya kerteng jang ukpa berkajang uji sukres kom kinong ai kajing berkajing suk ya kam hai gani. Upol urak sajrong ya ujisu palat ban ya kekerdan jong ke jinglong brio kata kum ublay kam tam le wa pendan kam ke tekentien ujisu kres uba utrai kamut upol urak sajrong ya ujisu kres ban penum ya ringkat bat kiwe pat kibrio namar uni ude uta ublay belawan ban kup agado bat ubolong utrai jong ke baro ke Haga jing pendan kam jong u ya tin jong pa jong u kuon ne Jesus Christ kata wo Paul u penyaring kat kerdan ya u Jesus Christ pat u pa gen kemut kilong uai pat ki yalong hi ublay kaketin try kani kemla shem na kaketin Greek curious na pai kat kum kajing batai jong Septuagint Septuagint ka translate ya katin curious ya katin try jung katin Hebrew ya katin curious kabamut hi try jung kapeneng try jung daw katas min thma ka yang ka ya katas min thma ka yang ya ka kerteng uble ha bunyi ong try la bi puli ha po katas min thma pinsem ya kata namar ble ha ka Hebrew la penen kam ya katin yawe nene Jehovah ya katin kerteng try Kata tin try tin Hebrew ki penkam Yahweh ni Jehovah. Te shaka Greek a translate curious. But ka testament ka matma baka tho ha baka ong curious ka tho le ka mut Yahweh ni Jehovah. Let's say asya abangan puli da ba pendan kam tin Hebrew ti tin. Ka jingai ber ka jingsuk na ublay bukpa jingi bat na ujiskus uba u Yahweh uba u Jehovah. Kata ka jingmut. Hang ni upol umur benang bau Jesus Christ udah tahu Yahweh, ukpar udah Yahweh, Jesus Christ udah tahu Yahweh. Kata bagi long kadjo kilong kumjo andre kia pair. Oh, kini kita kawin ki theology ka bijeliu ba ada kata nama kata eka Trinity. Hari kamdai subject dia begini ya. Kata ini ka por menta. Tang bakani kitin turai bat ba kam thau tang syakane namar ka don sakiwe pat kir kumut jongka. Kaya kita kira kemut juga, oh katoru siapang katoru ya kerteng ublay abang tra ni Yahweh ni Jehovah, hari kemut ru nong hikai ni se, abang tra katoru nong hikai, but katoru kenrat ni owner ni master. Teka jingkli ke jangai pihak ni kapor ke minta, haba pi kot yo Jisu, ko try Jisu, hatu. Pi da ai si sha mo ya u Jesu bo ulong u kenrat ulong u master jang kajing im kajang pi ngale pen batai sepang ka jinglong merau ki por ki ba menshua bat u kenrat long ba ki merau ki por menshua kim dan kaman nalade ki le betai ke bade kaman jong kenrat te abang yi ong try abang yi ong yo Jesu u try jingi hatu kaman jingi ke dei mo bar uni u kenrat jingi uni u master jingi Lane hatu ni kwa ba kaman jong ni kan long kaman jong kenrat
bun sin kan ne jing bakla ni duai how try ya ka bangin kerpat bat ni pun kuru da ka long ka man chame anda uple la pun I ka man chu ka jing jengi pat ni khang ni pang nim sup kamen sem why balai no balai kaya persyabat ka man jengi te ka jingkli ba balai nim sok dena marba kamlang kat kum kata ka jingkwa jengi te ka jingkli jenga mentaya pi kalong hato pi da mut chi sha ba pi ong uji su du kendra jang pi du try jang pi du master jang pi ngai api ba pi berkat namara kani ka khot janga ba pi sha ka ba ngin buram yo ji su kum ba utrai jang ni kum kun ra jang ni kum nei kai jang ni kum utrai blaze jang ni kum yawe u jang ni to ini asisho ban kam ba u brio de u blaze kalong ka ek bamla ban perdiang lah ka juk jong umen barem lane umen taru kumjo ladanga ngong ade ublay nga try wara khoy pinyer ke nga ublay ka mentality jang I kamla ban pediang bo breu unde ublay ka notam le la day na ka tulong lane na ka tulong jat ben review ki ju kinam la ye ka bakin pediang bo breu la ban long ublay te ka jingkeli kumno kini ki ju ki belong ki apostol ki poi ke bakin pediang mo jisu ude ublay kadau bar ko nomor belay ka jing pin scam ka jing em jong jis kwes ka pendep ye ka jing tho jang ka tasmen ka borim bat tang ka tan ra ba ki pet ki sani ki perkhat ye udu kres ulong pla bat uper bat la ye ba ong ude ubrio uni ude ublay bo wana ka dor ka jong ubrio bat kamu afel pol dan kami ka unyo da ka no ka je kendo ka balong kam kela compare ka da sawan ka jitin shan ha ka po bo lek yang ti sepo da masas kenang man biskam bo jisu de play ke railong belakar ku yang aba de pi ki ba pediang da ka jinget nomor jisu hi uong long belakar ku gitu kan ki ba pediang yang da ka jinget nganget pinang kan ma ke baja yu Thomas bawang ladang ngapat yok ta ke kurung pat yok ta ke kti ngam la ban nge anda bola mi pau ji sukles pat ke baja usapoi ban nge ba ji su ong long bla ku gitu kan ke banget hanga wala kim sim nai ir kum jo ban kam bau ji su de utrai kadai ka cradle ne kadai ka jingpla jinget kristan ke bahalor nengkong kerel nang khat ar khat ke ba lai pilaun pulir rekat lembat ngai ni kintin om dan manu ubala ban ong bau jisu ulong utra hari tang how min sim bakot namar kata ban kam bau jisu de utra ka jingem kade ka jingpla jingit kristan ka bahalor lane ka jingpla jingit kristan ka baskem kena ka baskem triang namar dan manu bala manu jisu de utra lana kam dan ka jingpin ki dong min sim hapok ka danor ka jong usabar Enrai hawa pikam pat bo jisu de utrai kli bo ye ka question bo ye ka jing kli ka jing imbu jang pi hato pida mot shisamo bo jisu de utrai de kunrat de blay jang ka jing imbu jang pi kane ka longkum ka lesson nam ta janga jang pi ngala batai kini ki jing batai jadi khat mereka ni ka lesson nam ta jang ni ho chibun ki lesson nglawan ra lene ka application nam ta janga jing im janga jang pi rai menta kwa ai ka bagan bo ini ka jing kli ka long tat ka jing penwai ya kane ka jing hikai hatu jisu long kenrat aka spa ka po jang pi hatu jisu long kenrat mo haka jing pelipor chong pi hatu jisu long kenrat mo haka jinga dei ka jang pi la long jinga dei silok chitnga jinga dei jang pi bat ka yeng ka sem ka jinga dei jang pi le se bat usamla ne bat ka samla ne hatu jisu long kenrat mo haka jing puli jing puti jang pi hatu jisu long kenrat mo haka kam ka jam ka jang pi hatu jisu long kenrat mo haka yeng ka sem ka jang pi nawaru jisu kun sai wa
baro ibu atra ki ban yok lat im Henry tang kita ken ki bale ya ka man ka jok pa chunga bak ning kita ken ki ban yok lat im ka jingkli janga sha phi baro ki ban ka skor to sngo hato phi da bo shi sha mo ha ka jingim jong phi bo jisu de kun ra cha ka jim janga ha ki eke baro lada em kene ka por ka bangin kala ka bumut lada hot kene ka por ka bangin nang ai piteng shushu ye ka bangin nang ai bo ku kun ra ka jim jang ma de tang kan eken kaban ai ka jing sngu scam ya ka jingem jing ya ni ka slade khndo balaja kat baja long kat balong dan menu bala ya ma kene kan pet pat angi na ka jing ye ka jing play yang apa dia pi long bala kar khu ye kar teng jong chiso amen afidan jikli hila ye ka bapen text lene pila ban chu chat lene pila ban chu unmute pila ban kelipat ngan ap sipam pi wala jikli pila ye ka bapen keli hangni dan I ba Narendra Modi ru ni iya ne ka kerteng jong I Narendra Modi te la raja ba I Prime Minister jong India jong I singap hangne sebama nomor ngi klem penenkam da parang ne de hindi tang da khasi ai ga syukuran danda mo tang mangini yo nyar ke what you pang men sem pi le se ba tho da ne ka kerteng to nga ap ye ki jingkli ki jong pe Pastor, yes habang ni duai barabuar ni si pindan kam yang ba try melong mamiu nang sensyal melong mamiu kli jong kayin kasem ka jongi kawan hacu. Nakum na. hot kalong kam jo hi kalong kam phi pu ya uchi su kum uta uken rat jong kayeng kasem lamar ha ki por ba menchua ki mara bala khot ki haban pet ya to uken rat jong ki kum ta ukhle jong kayeng te wana kata kador kom perkhat ki mara menchua haba ki pet ba bo uken rat ki pet bi kum ta ukhle jong kayeng te haba pi ong tra jisu to long me uta ukhle jong kayeng lang ka phi bu ya uchi su kres ko uken rat halo jong kayeng kasem jong pi kabyang kata oi ta bila syai Ala. ta khle sibon ta ta kemudian jikli kila men on ya u microphone bat pila ye ke bapin keren la ne pila men chu text Ma kami asyura. Jumbatay kami asyura maksudnya. Laja bakam dan ganu ganu ka chinkali dengan ai tino bet ha I kong lumlang biang sa sisin tengin up stang ka ba minute te ngan sa ai tino ai kong lumlang laja bakam jikli ngin batai gitu pasang juba ben ya ka jikli te ga karpat ya phi ba nang puli ya ka shithi jung pol Philippi kat ba ngin nang ya suki ya ka bangin ai ka jik batai nget skam ba da ka ya suki kumne pilala re ban bu ka jikit ma di khat bible te menta ngi ta bai ka jinga e ka jung blai ngi ta ka jik sup jung blai ngi ta blai ku mukpa blai ku mukun bar ka jik kam ya ka tin try kita ini ki ten ke bengi kita ai ki ne ki haga ka kelas ke bamenta ken mau ka jinga e ka jung blai ka dai ka ta gen ka bangim dai hak bangin yo andre yo hadu kat ne blai e janga ba pe
tolum lang ai tino api. Kublai shibot ublai gurkhui pi paro.